khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Na ka liang ka jong ngi mo, ka seng HITO seng kmie. Hadien ba ka mih katu ka khubor, lyngba ki lad pathai khubor nga ïohi hapoh lyngba ki YouTube ba Bah Prestone u ong ba i thamula halor ka jingmih jong ki seng bhalang ban pyrshah halor ba la dep kren u Conrad Kongkal K Sangma. Te ngi pat na ka liang jong ngi ngim don bynta ban ong ei halor kine ki political party, namar ba ka UDP hi ka la don bynta bad ka MDA. Bad ha katu ka sngi ba ki kyntait ïa ka aiñ riew jong u Bah Adelbert ruh, baroh khoit ki majority ki ïoh ba ta kaba ong the ayes have it, the ayes have it. Te ngi shu kwah ban pynshai paidbah ba u Bah Prestone u la ïa klam bakla ïa ki paidbah jong ka jylla hi baroh kawei. Kaba nyngkong, katkum ka section 51, lah ban cancel ïa ka license. Kiba don ar bynta, kawei ka dei ka cancellation lane ka surrender. Hynrei kam da donkam ïa uba ïoh license un surrender. Te kaba ar pat donkam ban don ka notification ïa ka cancellation. Kine ki briew ka MDA ki la ïaleh kam kai palat ïa ka hok paidbah. Katkum ka jingkren u Prestone, la long kumba ong u Donald Trump ba tang ba pyrkhat ma u lah ban declassify ïa ki documents ha ka por ba u long President USA. Mynta u Judge Special Master halor kata ka jingkam u Trump u la ong ba kata ba shu kren kam don ka nongrim bad ïa ka lynti ka aiñ hap ban pyndep. Tang ba kren u Kongkal Conrad Sangma, u Conrad Kongkal Sangma kam biang. Namar ka official procedure hi hap ban pyndep. Lehse hadien habud kine ki officer kin hap kit kpop bad lehse kin sa shah shim action. Lada kim leh ïa kaba donkam kan long ruh ka misgovernance kaba shyrkhei bha. Lada kim leh bha ïa ki official procedure kan plie lad ruh ïa kito kiba ïoh license ha ka casino wat ban ïoh ka stay order na ka court. Bad ngi sngew ba kane ka dei ka kam buttuh jongno re jongno lyngba kine kiba synshar ïa mynta ka hapoh ka MDA. Bad sa kawei ruh ka kam synshar khatar hi kam dei ka kam shimet jong uno une lane ka kam shimet jong u Conrad Kongkal Sangma ba dei ruh u Myntri Rangbah jong ka jylla. Bad kine ki minister kumjuh. Kumba ong Bah Prestone te ka la i kumba kane ka sorkar ka la dei ka mar nongkynti jong ki Meghalaya Demonic Alliance. Bad ha ka jingïohi jong ngi i kumba ka synshar paidbah ka la kut bad la shu pynkylla sha kata ka autocracy ne dictatorship. Kane ka rukom, kane ka dei ka rukom synshar be-aiñ. Ne ka misgovernance na ka MDA, hapoh ka MDA, hapoh ka jingïalam jong ka NPP, u Conrad Kongkal Sangma bad u Prestone ryngkat bad kiwei kiwei ki party kum ka UDP, PDF, HSPDP, BJP, KHNAM bad Independent. Bad sa kawei ruh ngin shu kren khyndiat ba u ong ba u la ai full stop ïa kata ka casino. Hynrei ngi na ka liang ka seng ngi ong ba ngi kwah ban ïohi da ka kot sada syndon kaban pynduh syndon wat ïa katu ka Meghalaya Gambling Act. Ngim kwah wat ïa utu full stop ruh dei ban jah noh bad ngi kwah ban i ba ka kot sada kaban long ka kot sada bad ki paidbah ruh ki dei ban tip ba haduh mynta ïa kane ka aiñ ka casino um officially um pat leh hynrei ka dang ka dei tang ka jingkren ha lyer. Ban kat tai.